sin nga ai ngu ublei uba penyo pat yang nga ban yashem bat phi leng ba kane ka khubor ya ka ba nga thmu ban kren chaphang kasa baton kumjurung apnia sa ba hi phi baro ki ba sngap ya kane ka khubor ya ka ba nga sam hapik ba sngap iwei pa iwei ka khubor kalong chaphang kasa baton hato ngidei dang dei moban rakhe khui yakata kasngi sa baton bunangi ngira confuse yakane hoi ladanga pe naka Old Testament kadesisha yangi kumki kristan ban mane lane ban rakhe khui yakasngi sabaton ngamla banlen yakata hasua bangan kren chaphang gane kasabaton dikisnem ngawat ngapule chaphang kasabaton henry onda ngala siamba katuk katne naka Old Testament kadesisha yangi ban rakhe yakata kasabaton tangba ka eipat kabanga nga perkhat lene nga mudur lada don kajing objection ya kasabaton kambut ngila light na kasabaton lada omdon kajing objection kabamut ngidehi ban rakhe khui ya kasabaton kata kadei kabanga ngalap kata kadei kabanga nga perkhat kat hadu ba nga dapen mi yakane ka khubor hakipor kebam mensua kat ba ngadang wat bnia chaphang kasabaton nga shem ya hakata ki kitab bun ki kitab batho chaphang kasabaton ngidei ban rakhe khui ya kasabaton ngamla banlen yakata hooi yikiba rakhe khui ya kasabaton bat ikibom rakhe khui ngimdei pat ban penrem ngimdei pat ban wo daw wo dong dakita henry ngidei hi ban yai ka e kaba ngi sniu thu henry ngidei ban yai hakatai tangba ngimdei pat ban benrem yakita kibarakhe lane yakita kibompat rakhe yakasabaton ngimdei pat ban benrem ka e pat kabanga shem kabanga lap naka Old Testament haoi ngan ong yipi dei shisha ban rakhe khu ya kasabaton tangba haka New Testament pat nga siamba la don kajing objection yu Jesus Christ da kasabaton ki Pharisee ki wadong wadaw yu Jesus Christ hoi kani ku video ngamla ban wanra ya kita ki jingtho lene yakata ki banga siam ngamla pat ban sam lene ban ai tang daka wei ku video nabar ka jarang than henry ngam chimpat tangkat to kat ne nakaktin ka jong ublei hasua bangan sam yapi chaphang kata ka jingmut jong kasabaton hato la pendu ne em kabanga lap haoi dei shisha ban rakhe na ka Old Testament haka new pat la pengkala yaka shakajing lai lui sengap ka e bakaktin ka jong ublei ka kren haka New Testament haka Old Testament kasngi sabaton bat unai thamai kiju rakhe kumjur wan kiju wan ra yakata kajing knia haka sngi sabaton kata kaba ngangalap pade hadin pat ba u Jesus Christ ulawan sakane ka perthei ka e kaba ule haka sngi sabaton ngan phai pat ngan phai pat naka Old Testament ka e kaba kren isia ningkong isia sipo haduk ba khatnyo kumno ba ong uni udei uba usakri ujong ublei uba yathul pa chaphang ka jingwan ka jong Jesus Christ nune ba ngalap ba lapikla sisha yakata ka sabaton pisngap ka ekaba ka ktin ka jong ublei ka kren hatu nga shukren ne nga shukren na ka bor bru jongane na kren na ka ktin ka jong ublei pidei ban pensyong na rem
bahaya kane hoi lada phim la ban shai bahaya kane phi hab ban sngap hakawai pat ke video ngan sa penshai pat halor kane kamat namar tang kane ngamla ban penshai baro namar kajorong tan ladang asim kajorong tan hendrai ngan sim ngan persyang ban pinglengkot ya kane ka kubor tang ba kajing mut jongka kadon be syakatahi kaba ngapat ban sakren pat hakiwei pat ki video kumno ba kaktin ke jong ublei kakren pidai ban sengap ha yakane snap isia ningkong shipo hadu kaba khatnyo kumno ka ong hakasngi sabaton pat to kajing khot heading kaba tho hane kajing khot syakajing kala kaba mut shisha to kaba shipo to sngap ya kaktin utrai phi kinong singsat ka sedom sha skor ya ka kum ublei jongi phi upai ba ka komara khatwei ka bong ya ka ban lei na kine ki ba bun ki jingknia jong phi yanga ong utrai nga langya da ki jing aingu thang kilang brot shenrang bat ka kling ki jingri basngai bat ngam snyobha ha kasnam ki masidap lane ki khun lang brot lane ki lang somo kabakhat a haba p1 ban pau hakmat jonga u e balapan yakane nakakti jongpi bat ban yo yaki plau jonga kata kadai ladangi ra yakita ki jingknia snap ladingi ra ikita ki jingknia ublei udoang mano bapan yapi nakane tosnga pa kabakhat lai wat walam shu yaki jing ai bathala ka jing ubi thang kalong ka jing ijili hanga unai thamai bat kasabaton hakasngi sabaton ladengi rakhe ka haka old testament ni hakbor ka ba kirakhe ya ka sabaton ki jura ya ka jingknia hakasngi sabaton kata kadai sengap ha ngan banbat sasisin kabakhat lai wat walam shu ki jingknia bathala ka jing ubi thang kalong kaba ijili yanga unai thamai bat kasabaton kata kadai ka tin ka jong blei ka kren syapang kasabaton kata ka bamut don ka jing theu ba kasabaton ngimdon kam lene ngila ban ka tin ka jong blei kam snyo bhasu yangi ban rakhe yaka namar hakasngi sabaton ni hakasngi sabaton hakapor ka ba menchua ki ra da kata ka jingknia namar ka tin ka jong blei ka kren shai yakane ublei ommon shu ladang yi rakhe sabaton ni dei ban yakata ka jingknia ru ni dei ban wanra kata ka dei ka tin ka jong ublei ka kren hoi le se phemla ban snyo thu nakane ka jingkren ka jonga henrei pidei ban sngapat hakiwegi video ngan sa ai pat yakata ka jing penshai khanang ba penshai bha yakane ka jingmut jong ka sabaton topat kumno pat ka ong kaba khot jingeseng ngamla sha ka jingbom hok bat ka jingeseng bakantang kata gade kaktin ka jong oblei kaba khasa bat ka ong ya kinai thamai jong phi bat ki jing khawai niam balabu jong phi kamensin jonga kala isi kilong ki jing shitom yanga nga lathai bansha yaki kata kadai kaktin ka jong oblei kaba khasan te haba phikne re lagi te ngan bure ya laki khmat napi shisha kein haba phi penlong shibun ki jing duai nganom sngap kikti jong phi kidap dakasnam to sai bakhan ru to sai phi pen khu ilade bread no ya ka jing snew ki kam jong phi na khmat jonga e no ya kabas snew kabakhat new to hui kai ya kaban le bha but what ya ka jing bisar pelai ya uba ban bor bisar ya ukun swet ya sai nakapenta karyo kothei kata kadai ka jing kala ka bomot shisha habangai kala ka bomot shisha ni dei hi ban e baro kata kadai ka ba uisia
ubriu jong ublei haba unihi uba yathu lupa sepang u Jesus Christ. Henry u Jesus Christ ru u haba uwan ule thik kat kum kajing patai kajong uisia. Kani ka kubor ngangai pisnio thu ba ka ei ka ba kani ka tin ka keren. Hooi ngam penrempat ya kita gi barake ka sabaton bat yiki bom rake ru nganam penrem. Hooi la dengi but sisya kat kum nak Old Testament ya kata ngan ong hooi. Hooi ngidei hiban rake ko ya ka sabaton. Kata ngam len hiru namar kaktin ka jong ublehi katahi katho ya kata. Tang ba ngasio thupat hadin ba lawan ukris la pengkela ya ka sabaton. Ka eipat kata ka sabaton. U Jesus Krisi ukam dalade ulongi utrai ka sabaton. Utrai ka sabaton. Ladangi rake ya ka sabaton. Ya hakasingi sabaton ngimpat yo uta utrai ka sabaton. Ngila yo pat utrai ka sabaton daka eipat saka eipat de. Ngitip ba utrai ka sabaton udehi Jesus Kristus ba uyi ong yalade bangade utrai ka sabaton. Kata saka eipat de. Do utrai. Ta kumno pat ka ktin ka jong ublei ka ong pat Matius khat pra ka ba ong. Kumno ba ka ktin ka jong ublei ka kren Matius khat iwei hadu pra sorry na iwei hadu pra. Kumno ba kaktin ka jong ublei ka ong. Snap khat iwei hadu pra ta. Kumno ba u Jesu hi ukam dalade ba udehi utrai ka sabaton. Ka jingkali sapang ka sabaton heading ki tho hangne pa. Kumne. Ta. Khat iwei hadu pra. Min kata u Jesu ulale hakasing sabaton lengba ki lengkha keu. Kisen ran jong u te ki latngan bat ki layas dang khei so keu ban bamru kabaar henrei haba ki Farisi ki le yo i ki la ong ha u hakmi kisen ran jong me ki le ka bombit ban le hakasni sabaton kita ki dei ki jingkeli jong ki Farisi yo Jesus Christ kabalai ute ulo ong haki phemju pule ka ei ka ba u debet ule menba ulatngan bat kita kiba bat uru bat basau kumno ba lale hapo ka tempel bat ba ulabam ya kita kikpu peni ya ki bombit ya u ban bam lemne ya kita kiba bat henrei tang ya ki lingdohi hakasing sabaton tangi kelendrohi ong ujis kuresang ta hangne pat kebasan lane phemju pule ha ka hukum baki lingdo ha ka tempel ha ka sngi sabaton ki penkhein ya ka sabaton klempop ru kata ka dei kini ki Farsi ki wo da yu Jesus Christ ya ka bom dei ru ki wo da kata ka dei ka ba uong ka ba klempop nang ta kaban riu henrei nga ong api ubakam krau ya ka tempel udon hangne henrei ladapi latip ka eigane ya ka jingsen ei ngamon te ya ka jingknia pinnom dala penrem ya kita ki baklempop naba kabapra naba ukun ubriu ulong utrai kasabaton kata kade kaktin ke jong ublei hadin ba uisia unoy thu lepa ukren hakatu kebangal adep pule mene pat u Jesus Christ hadin ubalawan ru ule kumju hi kum kane ka ka ba uisia ubatai katahi ka ba u Jesus Christ upendep thik pathik kat kum ka jing patai ke jong uisia tanang ta kumno pat kaktin ke jong blei ka ong hangi ladangi pai bha na kata ka Old Testament Isakiel sapo san khat nhiều ko ba
keningan sim naga Old Testament mo kumno ba kaktin ka jong oblay sapo san hadu kaba khat nyo kaba ongkom ne te kalong kabenta jong unong sinsyar ban ai kajing ai ngu thang bat kajing ai ngu bam jing ai ngu bam ru bat kijing ai ngu di de ha kijing khawai niam bat ha ki nai thamai bat ha ki sabaton ru kata kadai ladang ipe na ka Old Testament kumbang ong pimene kadai shisha yangi naba kijura ya kata kajing kenia huta unai thamai bat akata kasngi sabaton kiwan ra ya kata kajing kenia bat kajing aingu nak Old Testament ka kren shai kam dai tang na kane ka kitab kam dai tang na ne ka khot ka bon tha na ki wei pat ki kitab ngala de pulwe ya kata hakapor ka banga kap ka ba ngampat lap ya kane nga ong imat ngi ki bom rakhe ya ka sabaton ngila bakla hadinang tapat ngan sawat ondang ala siam ba kane kadai ka ba uisia Ukraine pat ka ka ba u Jesu ule ya ka ba usia upatai I kumba kane ka sabaton la pelak yangi kumba ngala de pule mene kata kadai la dengi no yakine ki jong kaba ki baro kalong sisa ngidei ban kela kabamot kata kadai kabang habang kela kabamot ngidei ban no baro haba ujisu ki Farisi ki wo daw yu lingba ki sabaton ngan so penchai pat hakawai pat ka video kumno ba kita ki Farisi ki wo daw yu Jisu lingba kita ka sabaton kani kaba ngakren mene ngangai ba pilayo snyo hi dalaki jong kiskor hoi lada pikwa ban tip ha sapule hi ka ba ngakren mene chapang kasa baton ka ba ngakren pidei ban pule pidei ban duai deban pan nublei kata ka jing penchai khnang ba phi long ki pasai ba hato ngidei hi dang ban rakhe ya ka sabaton ne ngidei ban bo yukris ne na kalyang ka jonga hadin ba nga la siam hadin ba nga la wat de kisnem ya ka jingtip chapang ka sabaton nga la siam ba hanga hi ka ba nga siam ngam don kam shu ban rakhe ya ka sabaton katai ka ba nga lap hoi hakapor ka ba ngampat lap ya kata ka jing sisa ngadang lap be ya kata ka jing tho ka ba ong pidei ban rakhe ko ya ka sabaton pidei ban wanra ya ta ka jing knia hakasing sabaton nga ong imat ngila bakla manoba ya lam bakla yangi hadin pat nga siam ba kani ka jing objection lene kani ka ba klem da pengksang pat ya ka sabaton hakasngi haka New Testament kata ka nga ong kamdon kamshu yangi ban rakhe namar ngilayo hi yo utrai kat sabaton balong u Jesu Kris hoi wat penrem yi kita ki barakhe ya ka sabaton ngan ong ipi wat penrem ai bekin le henry kita ki barakhe ya ka sabaton ru wat penrem yangi ki bom rakhe ya ka sabaton namar kaktin ke jong ublei hi ka syong hi kat kum kajing snyotu ginong pelai jong ka balang don hi kata kajing ye pher don hi kata kajing snyotu kat tu kat ni henry ki ba snyotu kumto kile kumto ka ba snyotu kumto kile hi kumto tangba namar kaktin ke jong ublei ka ba jeliu ka ba hi ban ya snyotu limda muslim jong ublei u ayangi kata kajing shai henry kajing shahi om nanga om napi henry da muslim ujong ublei hi ubala ban batai ya kata kajing shisha om da kajing mut briu jongi lada kajing mut briu jongi henry ngi pengsang ya ka bangi snyotu ngi pengsang hi ya ka bangi snyotu henry da muslim ujong ublei henry kita kajing mut ki jongi lakan ria no syarut pat laya lam yangi da muslim ujong ublei kata hi kade kabanga ngas snyotu hoi
kumbang ong pimne nganong penrem yano ru tangka tahi kublai shibun ublai on kerku yapi ngin sya syampat hakawai pat ka video